Shugor nakaslem jong unongsan Hima. Uba Pynshngain and Syiem, UMLA but UMDC barim, ubalami kamal RCN ya kamau Senram constituency. But Syiem kum UMDC kamau kar penthor umkra constituency. Ubalami no na ka Seng Congress, menta kasngi ka shipau trikulaber arhajar apun riu. Katkum kashithi balapha sha ukesi Venu Gopal. Ubade General Secretary ka All India Congress Committee, ula pentip baula no kumu Working President ka Meghalaya Pradesh Congress Committee, but kumu dukhat ka primary. Ya kane ka shithi no kam la pentip Shoba Vincent H. Pala, ubade President ka MPCC, usaling Sangma MP Natura, ka Dibora si Mara ka Working President ka MPCC, ka Kongwan Suk Syiem ka General Secretary MPCC. Uba Pynshngain ula penpau ba ula aplas lem ya kinong yalam ka AICC bakin jubab ya ka jingpen sngo jongki pat ba haka jila Meghalaya ban penthamai no ya kinong yalam ban penklan ya ka Seng Congress hapo ka jila hado primary unit Henry kinong yalam na AICC ki buon kam ban kentho ya ka sorkar pedeng haka jaka ban ngap ya ki dikhot bat ki pat ba kumtaw lapha no ka shithi no kam Nakashuki Working President Jong ka Meghalaya Pradesh Congress Committee kabatray kam na do mentakasngi. Kumban chupen kamao uba Pynshngain and Syiem ula job ya ka election MLA na Mausenram constituency house nam 8,000 pra naka Seng Congress hadu 8,000 khatlai. Bar ula liam no house nam 8,000 khat pra hadien ba ula mi naka Seng Congress banthau ya ka PDF. Henry hadien bat ulaya khun ke election shiteng samoy naranikor constituency hadien ka jinghiar shuki dango ha ke election MDC house nam 8,000 khat khandai uba Pynshngain ula let ye khun na maukhar penthor omkra constituency na ka Seng NPP bat yo jingjob hadien ka tukat nisnam uba Pynshngain ula let phai biang sha ka Seng Congress bat rem ya ke election MDC na ka jo ka constituency Uba Pynshngain haba ulami no na Congress unsarai bat kinong krishan banjit sadakaway ka Seng nak banta ban penkre ya ka election MLA house nem 8,000 aphupra. Ladang ya don kanu ka kamru ka bangin hap ya keren ya penbek ki kamru kumangalong ya pimenem don kamra songkai ni songin ya keren hang ni barako kata kalong ka tarkom im jang diri undai langit ndaki briu klia be kata ka kum ka juk ka bamta kan kanduk kini ka jong man barim bon ki ai baro ki bale uman barim ki ladu